Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jingdheng kali ha apa Shillong ka Sdang ban jurbha na du bala Sdang ban pin Madan ya ka Surok folien na lat Lummawbah na mar kadang de ka Surok khando haba ki kali ki hab yat suki hadu ban poi ha jingking sherpi hadu rilbang ka Jing Sdang ban pin Madan ya ka Surok na lat Lummawbah ka de na du ka khat saw tarik men ta ubnai ha ka ba ka Surok ka barim ka ladon shajrong ka ba ka Surok thamai ka ladon shapo ban pindanti ya ka Surok bawan na 101 area ban poi she jingking thamai ka badang shna minta ha sherpi ka jingjor ka jing sakwat kali ka de namar ki kali ki hab yat suki haba ki poi she jingking sherpi namar kala khapnya na do bala pinpra khndiat na do bala Sdang ban te ka jingking ba thamai lai i ba ki pulit ki hab ban wan penyat kali na do lat Lummawbah khnang banamdan ka jing sakwat ki barung ki bami na Lummawbah she Surok ba ka jing shna ya ka Surok folien na banyun terter she do jingking sherpi kadang ya shat namar hagi than basa ki sipai sun ladon bala siangrong katba na Madan saumer shadu jaka deso halaimer ka jingtrei kadang ya shat nangta ka jingtrei kadang ya shat ha 101 area ban kendro eki jaka sa ki sipai bar ka jingtrei ka badang kham shimpor ka dei ha jingkiang sherpi namar ki don ki kendro ki badang trei lai i bana ka jingkiang sherpi shadu shirilbong lapin Madan ya ka Surok ban punpoi shagi than chalu para ban pun he ya ka Surok Kenang benam sakut ki kali lada ki let shayodo.